Uwei samla ula du'e la ka jing em na ka daw jong ka jing yap om kat ba arngut ki wei pat la ban penlaj em hadin bakila kum hap hapoh ka wei ka pung ha ki benta jong ka sor Jowai ha ka jan miet at pusau terik naitung. Kani ke jingja kala jaha kli rumpum la that labo hajan politeknik Jowai bat baro kini ki laingut ki dei nagashnong Sabak Muswang West Janti Hills District. Nakaliang USP ula ong baha kani ke sengi ha kepor kumbasan beje janmiet arngut ki nong tray bela ki bakentup yo subor Syllad bat Freddy Syllad ki dang bun kam ha ka bapen khoi ya ka wei ka pung ka bajiliu kumba sau phopun hadin bakila hap syapo jong kani ka pung na ka daw ka jingbam la ban ring mensiap namar ka tedam ka bejur bala penmi da ka pom ka bakila pendan kam. Ula ong ru bakinong syong marmar ki lawan bani ajing arab ya kini ki arngun bat yok ban pelaj em ya ki hapdeng ke jingbam tibreu hadin kene la penkit no ya ki mardor syapo hospital ha ke bakila sedang ban kentit benriu. Henry uwei par usamla ubakerteng uribun pawa ubalawan bani arab se ya kini ki arngut na kate kepung ula hap yala de syapo kane kepung na kajuk kadaw ke jingbam la ring mensim. Hadin na kaliang ki pulit haringkat ki pulit na katanat fire service kila lakban kwaino ya kamet jong ha kapor kumba prabaje janmien ha kabala syam ba ula klat no ong utay uhek pulit.